Siapa ni biang om don chin dunan ya la chin em klem perwa klem na berkat ni penjot ni penserwa hagan ni ka perte cinta pen real la nang roy kapanang ya kisni hanga jin sniu no kiwan ha jin em trong ni ha ba pai kan len sao dong ha ga long riu man riu ka jin pa ta stan bandu la nang roi ki jin sniu manu ken ban yen balong sa ki utrai yakin men simbalajo sha uban bin pai ban ra la jin shai shaki wei ban bin i na ban ta ga jin shisha ban long ki saki ki paramin sim cordon ni ne ruban smulen ya ga chin suk ba shisha kin yo ban ya she ki jin ya le margenti hima bat ki hima ki sam jong iru ki bat ki pra ki ban nge ki la nang tro ha ji sha green day na mar kin na yen persha ya ki por ka perte manu ken ban yen balong sa ki utrai ya ki men simbalajo sha uban bin pai ban ra la jin shai shaki wei ban bin i na ban ta ga jin shisha ban long ki saki ki parangan sim cordon ni de ruban sulen ya ka jin suk ba shisha kin yo ban ya she manu ken ban yen balong sa ki utrai ya ki men simbalajo sha uban bin pai ban ra la jin shai shaki wei ban bin i na ban ta ga jin shisha ban long ki saki ki parangan sim cordon ni de ruban sulen ya ga jin suk ba shisha kin yo ban ya she